Sa sisin pat ha kadiga step ka bamenta. Awan ra siya pi ka jing ay kublay naga Good News TV. Nagabda jong pi kilong kami kilong kapa. Ki samla bat ki hep ki berit kente bat chenrang. Hai ka kerteng bat yang tam ka jong tra jong i uji sukres ubalong nong panem ujongi. Di sa sisin ha kadiga step nginyo ban ya busan naga kitien ka jong blay. Bat kata ka kitien ka jong blay kabingila ban syam. Kasiti ka jong Apostle Paul ki nong Ephesus kalanong besan bat ka dekat ka bekat san ki kentien ki baong kumni tokmi bha te kumno phiat om kum ki bom start henrei kum ki bastat kata ka di ka kentien ka begin yo ban pusan ha ka ni ka step ka bamenta tokmi bha te kumno phiat om kum ki bom start henrei kum ki bastat kapang pedeng ki parlok ke jonga ha ka di ka step ka bamenta ngawan ra syapi da kaba ong kabor halor ladi haga baga pet nya kadi ketien ngojong blay ngalap ya kadi kawai bagan bu ya kakum ka pang pedeng kabong kabor halor ladi kadi kabor halor ladi ki parlok ke jonga ngis ngau thu bha ha ka ba keren bat kadi kabor halor ladi hagini ki por ki sngi ki bamenta ngi don kambha ya kani ka bor halor ladi namara da klem kani ka bor ngi namla ban pitalun ya ka jingem hagar lenti ka badai hagar kom ka babit ka babiang namar balai kani ka bor halor ladi ka bor halor ladi ka pen kenria ya ki ki basniu ki bawan ha ka jim ka jongi kaya turu yangi la ong ba kan ni ka bor halor ladi ka don kam haga jim ka jongi ba ngila ban rai ya ka nu ka rai ka balong kirki ladang im don ka ni ka bor halor ladi bangin rai ya ka nu ka rai nginam la ban penkut ya ka Henry ha bangi don ya ka ni ka bor halor ladi ban shim ya karai ka bekerki haga nuga por kalong ka besuk yangi nar belai ka bor halor ladi ngidon bat ngin yo iru ya ka jinglong jong ka bor halor ladi ka perkat ya ki babha ka perkat ya ki babha ki parlo ki jonga ka jing busana ka ni ka sep ka bamenta ka banganga kwa banwara ha pedeng jong pi kawai ke nuksa bagata ka nuksa kalong kaban ai jing shai na kabda jongi kabaong kumni baladon we samla utaw samla haga jim ga jong uhaban pendep sibun ki kam haga jing puli uhaban pendep uhaban le ru ki kam yeng kam sam uhaban le thiet le pet hayo but ki wei de ki kam haga jim mujong di la ong ke ka bajia haga ba udon ha school ki para khna school ki aware yu na mar bulong u khna ba start but na mar bulong khna ba start ki wei pat ki khna ki bishni ya ka jing start jong bara ka haba ki bishni ka jing start jong ki aware ban le chani ba chatai ki penthut ya ka jingdon ka jung ha ka kelas ka baudon Henry wala ka taru kata ka bor ka baudon kam kendria no us ngau thu ya la ka jung ka bor bar ha baudon hayo ki parlok ka jung ki aware ban thiet ban le kani katai bat kumta ter Henry us ngau thu la ka jung ka bor hayo ru tang kata laong ba uni usamla hayeng asem namar baduk pa badga kemi ting don ki por ki ba ukum bitar ukum dom yok pa badia ka kemi kumukun Henry namar baulong ubriu ubadon bahaya ka bor halor ladi haswa banle ya kanu udah bu ya ladi ban perkat
Udah bu ya lede ban perkat. Udah tek lakam ya lede. Dia kata ke bor halor lede. Banam pen sniu yeno. Bat kum juru banam pen mong yeno. Haga bekat du la ong ba uni usam lah. Ulong usam lah. Ubala banyele yiki jinge ki babon ki bawan ka jim ka jungu. Kabangas ngotenat ki gentien ki bami na uni usam lah. Kalong bawang. Nga aingu ya me ablay. Naba mela tau iting ya nga. Bat mela tau pelai ya nga. Kiba pela long ki kam jome naga benta jonga. Haga bakat du us ngotu bakata ka bor halor ladi ka ba udon. Day ublay ubaay. Bat day ublay ubekersyan yu. Kaay ka ba nga kwa banwan ra apring jongpi hakan ka step ka ba menta bangin yok ban pusan ki parlok ka jonga. Syapang kata ka bor halor ladi. Kung mga laong hakinigis ni iba menta ni don kamba ya kan ka bor halor ladi. Banyale ya ki jing penshoy ya ka jing tunjuk ki bawan haga jing bajongi. Ladang im don ya kan ka bor halor ladi. Tetip ba ngikoloy ban sim kanu karai kaban penjot ya ka jingim. Ngikoloy ban sim kanu karai ban penhap no yangi. Syatliu kabajaliu. Tidai nomor kata ka daw. Haswa bangin poy syata nga kwa banwan ra ya pi ya kan ka kentien puson hakan ka step ka bamenta. Ki parlok ki jonga. Ki bapet ya kan ka good news CB hakan ka step ka bamenta. Nga kwa banbu hapring jong pi. Batu yo ya kan ka bor halor lade. Banyale persya. Ya kita ki baro ki balong persya ya kata ka babah. Persya ya ka mon ka jong blay. Habadon ka bor halor ladi. Ngila ru ban penbet ya ka lenti. Le singi ong kala syam si tom yangi namar bangimla ban penbet syu ya ka digalenti henry lada pidon ya ka diga bor halor ladi. Ngisuk ban penbet ya ka. Tu ay baka diga bor halor ladi. Kaba ublay ula besu hapo jong pi. Pin yo ya kani. Bat pinda penterekam hok ya ka. Bat karu kanda telun. Hakarukom kabadai kat kum kamon ka jong ublay. Ki parlok ki jonga. Haswa bagangan penkut. Ya kani ka jingpusan hakari sep. Ngan ay pading jong pi. Nagaktin ka jong ublay. Kabala bansyam na ki Hebrew ka lenong ba sipaw ka dekat ka balay pusan ki kentien ki baong kumni namar kata wat berat no pi ya kata ka jing slur jong pi ka badon ka nong ka bakraw kum juru ki dekat ki bakam syadien ka ong namar pi don kam ya ka jing yaisha bahaba pi yo balik ya ka mon ka jong ublay. Ublay unkar ku. Ya ka gantian pusan ha ka step. Nakabenta ka buram ka jungo. Amen. Dongin pendam ublay ha ka jing duay. Ngiwan ban aingu sa sisien a ublay ha ka step ka bamenta. Nama ka jingkar ku ka jome. Nama ka jing alam ka jome ya ka jim ka jungi. Ngilayo ya ka ban penjat hat ki met ki bagan jodok ka jungi lam ka joga ka mit. Iliyo kan go try ban pediang ru yang dia sep ka bamenta de ka met ka basyat ka baklan de ka jingkar ku ka jome ka jem ka jongi ban namar kata au blay haswa bagin yo ban yat ling bai ka dia sep try ha bagin yo ban sya skor ya ka ni ka kentien puson ha ka dia sep ka bamenta kerku yangi bat ya lamru yangi bangin nang la au blay ban penkaroi ya kata ka bor halor ladi Bakenang bangila banyale ki bangin ya tengku mendagas ni. Bangin job ya ka daga bor ka jongme. To kerku namar ka tao blay. Naka benda jongi iwe baro. Kibas ngo bat kiba pet. Naka benda ka diga por ka bamenta. Kalung ka jingkerku naka benda jong kiru.
Haga gerteng nga jong utray jong i Jesus Christ ngi duay. Menta bat hadu halagar taru. Amen.